Ka Jaintia Students Union JSU hak arpusau terik nailar kalalet benmudui da ka Public Interest Litigation PIL syakayin Kashri Meghalaya High Court kabatunjuk persya ya ka public hearing nakabenta ka project ti motion jong Kashri Cement Limited halum Serman hapo ilaka Nongkli. Ya kani ka PIL lamudui da ka JSU hapo ka jingalam jong Education Secretary Bocherumi Posnem but General Secretary Unilki Mukim persya ya ka public hearing kabala pelong ha kalai poetrik naitung arjar arpun rio ya ka baka seng kala keno baka day kabala shule dan boar kaseng kala ong bakala shime ya kani ka senjam banlet mudui syaka yang kashri hadien babaro kila jinga keren bat ka sorkar kila pulam lingba ukurwa ka JSU kala kam bawat hadien bakala pha iki dorkas bat bun tliki ejahar syaki board district bat pulen Henry ka sorkar jala kam shimala ban shime ki senjam ban penbet lani ban pensange ha kabaya day bat ka jing ai jing ben Kajingle bamsut nyaw jung ki bor sarkar kelawan long ru kat ba kajing ujwar sya ka Meghalaya Human Rights Commission bat ka National Green Tribunal NGT kadang sateng ong ka JSU. Habak daw ya katika jing penlong public hearing kum kajingle don bor ka JSU kala keno bala penlong ya kanika hearing tang hapo ka sapu prominent ha ka babun ki kinhun ki badai hok bandan benta kin thop ikitra jaka kila syak khanglat baneshim benta kaseng kala keno ru bagi patba ki ba penong da kajinga khi bajai jai kila ngat ha kajing syak thombor ha ki kinhun runar bat ka kali ambulance ru kalangan ha kajing syak thombor ka bala penong ya unongnya ungan ha kajing mensaujer habak keno ya kajing dan benta lang jong ki polen kaseng kala ong hakajaka bakin khanglat iki kinhun runar ki ba penjulor iki jingdan jing em jong ki paitba ki pulet kila pendan kampen bande ki air pensat khaman persya iki samla trai muluk ki ba penong ka jinga ki bajai jai bat ka ba penong ya ka ejahar ka bantelat bat ka jing pengat kendon ka bala ban ba jamin kenang banyada ya ki nong thombor haba maham ban penlong da ka jinga ki paitba lada omyo ya ka jing bishar hong ka JSU kala ong Ngikermen baka yang Kashri High Court kadai kalat ka bakat do batlani kam se so ngim dan shu daki wepat kilenti Henry banmi shasurang yang jongi ka Jaintia Student Union rangkat bat Education Secretary ngilayo ban file ya ka PIL habayday bat ka illegal public hearing jong ka shirsimen kebal pelong te pochnong daistong te kumba ki nong song jong jela Meghalaya brok boy kila sakhi hi lang ba ki electronic media ba kumno kene government ka conduct ya ka public hearing ka balong teng ngikum ki ba ngimla ban priang te hadin ka tu ka jingle bor jong ka sarkar kene ka private hearing jong ki Kashri Cement Limited ngleng jong Jaintia Student Union ni krem song klikti ngila lejbo ya ka FIR po police station East Jaintia District kumju ro ngila let complaint syaduk siapo National Green Tribunal te menta nagliang jongi ka Jaintia Student Union ngidang up jaga hearing jong ka NGT te habai bedai bat kene ngi liang jongi ka Jaintia Student Union ngila let syaduk sya High Court bat ngikermen ba ka court kan sim jaga senjam ka bateng habai bedai bat kene ka public hearing namar ba bunsin hi ka government hi kumijuong ba no one is above the law the government hi create ya ka law government hi ba persang ban pengkhen ya ka law te sakawero ka jingya den ti jongi kum ka Jaintia Student Union nengkong hi ngi hapya namar ka dai ka perthai ba thamai ngi hapya ni illegal measures te ya ka jingya khi ki jongi ngin sapet ya ka ai ka outcome ka bemi na kani ka file jongi ya habai dai ba ka jing file jong government yang lada ka High Court ka persang ban le bom sinyau habai dai bat kani ka hok jong unong song jong gadai stong ni ngi leng jong ka Jaintia Student Union in sim dagi bagi senjam ngila ro ban sim dagi senjam ke bateng ya kata ngin sa perkat bat ngin se syong daga CEC ban perkat habai dai bat kani ka private hearing jong ka Kashri Cement